Paralok baroh, ka long kaei kaei kaba sngewsih na ka bynta ki nongpynïaid ka jingïakob khwai dohkha hapoh Lawjylliew, West Khasi Hills District, hajan Nongstoiñ. Kane ka long kaei kaei kaba phylla bad kaba sngewkyndit ba balei ka jia kumne hapoh kane ka pung, ha kaba kane ka jingïakob khwai dohkha 30 ka sngi 28 tarik ka long kaba hit shisha, ha kaba ki prize ki la kot haduh kaba nyngkong ne pynïaid haduh 3 lak, kaba ar 1,50,000, kaba lai 1 lak, kaba saw 1 lak, kaba san 1 lak, kaba hynriew 1 lak, tang 1 lak ruh la don haduh hynriew tylli. Te ka long kaei kaei kaba sngewphylla ba mynta ka step nongpynïaid ki la pyllait tiket naduh ka por 8 baje mynstep ban buh jaka syndon, hynrei paralok la wan, kane ka view kaba nga pyni ha phi ka long kaba kynjah jar jar jik jik jak jak. Te da long kumne ka long kaei kaei kaba sngewsih na ka bynta ki nongpynïaid ha kaba kumno kim tyllun ïa kane ka jingïakob khwai dohkha 30 ka sngi. Hynrei ki nongpynïaid ki ong ba da poi briew tang uwei lane arngut lane 10 ngut ruh, ki nongpynïaid kin ïaid beit, kin ïoh beit tang kita kiba wan ïa kine ki prize baroh. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih na ka bynta ki nongpynïaid, hynrei nga kyrpad ïa phi baroh ki paralok rawan kiba don sha ka thaiñ Nongstoiñ, West Khasi Hills District hi, bad kino kino ki paralok kiba don sha kawei kawei ka thaiñ ruh, sngewbha wan ban ïashim bynta ïa kane ka jingïakob khwai dohkha ba ngan pule biang sha phi ïa kane ka notice ïoh phim tip. Ka long kaei kaei kaba sngewphylla kat kane ka jingbest ki prize, hynrei ki rawan ki la poi tang kumba 50 60 ngut ba wan ban buh jaka bad ban thied tiket mynta ka step sngi Thohdieng ha kane ka pung ha Lawjylliew. Te to ngin ïa sngap ba ngan pule sha phi sa shisien ïa kane ka notice khwai dohkha. Bad sa peit ruh ïa kane ka video, ka jingduna briew shaba palat, khamtam ka pung kaba nyngkong lei, ka pung kaba kham rit. Ki duna briew, ym don tang uwei ruh ba wan buh jaka. Nga tharai ka dei na ka daw ba kim tip lane kim pat wan ha ruh, ngam tip ïa kata, hynrei nga kyrpad ïa phi baroh ki paralok rawan, sngewbha wan noh namar ba ki nongpynïaid ki la dep pyllait ïa ka tiket, la dep pyllait ïa ka jaka ban phin buh, te sa wan noh ha pung ha Lawjylliew, West Khasi Hills District. To ngin ïa sngap ba ngan pule biang sha phi ïa kane ka notice namar prize ki long kiba hit shisha haduh katta katta. Wan sha ka jingkhwai dohkha. Ba la pynïaid da Bah L Marwein, Bah B Jyrwa, Bah E Lyngdoh bad Bah B Marngar. Ka jaka ka dei ha Lawjylliew, pung i Bah Dining Marbaniang, lynti na Nongstoiñ sha Mawkyrwat. Ka tarik kan dei 28 tarik bnai ba 9, 2024. Bad ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Te ka dor tiket ka long tang 1200 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai, hynrei phin ïoh haduh hynriew tylli ki lak bad kine ki consolation bad kine ki prize ba rit ruh shibun bah. Te sngap ki prize. Kaba nyngkong phin ïoh 3 lak, kaba ar 1,50,000, kaba lai 1 lak, kaba saw 1 lak, kaba san 1 lak, kaba hynriew 1 lak, kaba khyndai 10,000, kaba 10 10,000, kaba 11 10,000, kaba 12 10,000, kaba 13 10,000. Hynrei kaba hynñiew bad kaba phra phin ïoh 30,000. Kaba hynñiew 30,000 bad kaba phra 20,000. Ki 10,000 ki don haduh san tylli, ka mut kaba khyndai haduh kaba 13, ka mut phin ïoh 10,000. Te kaba hynñiew bad kaba phra lai, kaba hynñiew 30,000 bad kaba phra 20,000. 1 lak, 1 lak ki don haduh hynriew tylli, tang kaba nyngkong bad kaba ar, kaba nyngkong 3 lak bad kaba ar 1,50,000. Nalor ki prize kiba heh shaneng ki don ruh ki prize kiba rit sharum haduh 20 tylli mar 5,000 tyngka. Te kine ki dei ki prize kiba nga pyni ïa phi tang ban pyntip sha phi ïa kine ki prize kiba hit shisha 30 ka sngi. Te kaei kaba nga kwah ban ïathuh sha phi ba sngewbha baroh ki paralok rawan kiba ju sngewtynnat bha ban leit ka jingïakob khwai dohkha, wan noh sha Lawjylliew, wan buh jaka. Lada phim lap mynta mynsngi ruh wan shibit janmiet, lada phim lap shibit janmiet ruh wan lashai dang step. Ka jaka ka long kaba pahuh bad kaba kylluid shisha. Ngam tharai ba ki briew kin sa dap ïa kane ka pung katkum ka jingïohi jong ngi mynta ka sngi ïa ka jingwan buh jaka ki nongpynïaid, ha kaba ki nongpynïaid ki la dep pyllait ïa ka tiket ban buh jaka. Wan noh nang, wan noh kham kloi, wan noh khnang ba phin ïoh rah ïa kine ki hynriew tylli ki lak, khamtam kaba nyngkong lei haduh 3 lak phin rah ïa kane ka prize ha Lawjylliew 30 ka sngi. 30 ka sngi 9 baje mynstep yn sdang kane ka jingïakob khwai dohkha. Te yn kut ha ka por 3 baje, te wan shuwa 9 baje ban wan thied ïa ki tiket. 1200 tyngka phin ïoh haduh hynriew tylli ki lak, ka long kaei kaei kaba kabu, kabu ksiar ïa phi na ka bynta ki paralok rawan, ka bai rung kaba rit, hynrei phin ïoh ki prize kiba hit bha haduh hynriew tylli ki lak. Bad kumjuh ruh san tylli ki 10,000, bad 30,000, bad 20,000, bad kumjuh consolation prize ruh 20 tylli mar 5,000 tyngka, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat shisha ïa phi. Te ka tiket la dep pyllait, te sa wan noh mynta ka sngi ha Lawjylliew lane wan noh lashai lane sa ïathuh lang ïa ki paralok jong phi ba kane ka jaka hapoh Lawjylliew ka long kaba kylluid bha. 1200 tyngka phin ïoh hynriew tylli ki lak, sngewbha sa wan noh khnang ka jaka kaba dang kylluid. Te sa wan khnang ba phin rah ïa kine ki lak. 1200 tyngka kam da khia than ïa phi ki paralok rawan. Te sa wan khnang ha Lawjylliew mynta ka sngi lane lashai dang step. Khublei shibun. Ïa peit ïa kane ka video ha kaba ki nongpynïaid ki la dep ring ïa kane ka video ha kane ka pung, ka jingduna briew shaba palat ka long kaei kaei kaba sngewsih bad ka jingisynei ïa kine ki nongpynïaid lada long kumne. Ka jingduhnong ka long kaba bun shisha. Khublei shibun.